Myntri Rangbah ka jylla u Conrad K Sangma ka sngi ba ar u la aiti ïa ki smartphone sha ki Anganwadi workers ha ka program ba la pynlong ha Saint George Higher Secondary School kaba ha Samanta, East Garo Hills. Ha kane ka program la shim bynta da ki nongtrei Anganwadi na ki jaka bapher bapher ka East Garo Hills kiba la ïoh pdiang ïa ki smartphone. U Myntri ka tnat Social Welfare u Bah Paul Lyngdoh bad u Myntri ka tnat PHE u Marcuise Marak ki la don lang. Ha ka program u Myntri Rangbah u la sam ïa ki IIT Innovation Eco H2O filters sha ki nongtrei Anganwadi ba thmu ban pynïoh ïa ka umdih kaba shngaiñ sha ki khynnah ha ki thaiñ nongkyndong. U Myntri Rangbah u la plie ïa ka ïing skul bathymmai ka Saint George Higher Secondary School, Samanta, bad ha kajuh ka por ki khynnah skul ka Saint George School ki la ïoh pdiang ruh ïa ki M-Tabs Digital Learns Aid ha ka program. Ïa ko launch ka na mina. Jojo, Tirupas, CH Women, Samanta, Nila Kini, Uni Japano, Raju Mara, Mara Samanta, Nila Kini, Aro wa Paul Ninggo Jakchi, ya Chekorania, Jojo, Nakamsa, and Marakla Chesama. Yama, uniform category, Chekorania. Jamne Sangma, Makne Sangma, Ningjan Sangma, Arun Sangma, Arun Pokson Sangma. And then ya Magaparana, Achini Mamarana. Screen on sir. Yeah. Yeah, building ko ibo. Sabalan sen sikin maya ya building ara. Pynrang ïa Anchini Tura ni Secretariat. Tura Secretariat ïa. Design ba chok tender ba ko aha. Haida ïa Anchisa Anchini ki sepo ïa ni tender ko ba chna. Award ka imung ka brang ko ba kan chna ba chna ken. Apa chna da ha lakh crore, ko lakh chi crore so pini plan ko pa ïa chi. Ba jin sa lo plan ka aha ma ko cha chi jo. Crore lakh chi de chu jawa ïa ka plan ba ko. Ta ma ke thari ma. Tau ïa sa sa so ko ma crore ni project sa. Ni mani ko chka ma chuta in the sense planning ko tendering ko. Wani se pamo jakram kinge. Wade Anchini Convention Center, Turani ka tau Convention Center, wa ba crore so ko wani project. Ïa ni kam de already, kam ra ko ni ha. Next slide.